Ba Norbert Marboh kertong klemseng ubani aireng hagi election chin umikmat sting semoy shiga yeng da thok an ke jala namor keneng laong baka thong bakmat e bubu bani kran la dau shachit kum UMLA kani konstitusi kalong bani kran namanta monra synshar khadar ka khuid bagi cing e ki bagi samla ki kendu haba kran kilat patai kubor din keciwan tap kerteng bani aireng hagi election laong bakum purlok bacan jung UMLA bil khadno ba debet nongrum uba Norbert laong bu unbud dien ikikam gibel sakut ya gibel sedang dauliat ba debet Norbert Marboh, having been nominated as a candidate to fill the seat in the 13th Morning Legislative Assembly, do swear in the name of God, affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Kabadukong kathong kalongba nginlet supayba ban pendep swa yake kiba u MLA bala khlab no balongkum porlok yake thong ki bala bu lani kibat bala bu ban pendep namar hakani ki khlat chu I kala so kot siteng kadai ka burom bat kadai hiru ban longkum ta ban vut dien chai ki bala bu akmat ban pendep kita bat kaba khong san kalong begin yo ek cing synshar khadar khuid ngini trei lang bot pai ba ngini don betalang bat ka synshar khadar ka cing trei kon long ka khuid ka basuba constituency jungi kilabon ki panang bastat ki khna samla khna pulie manlok sdem ki pas ngidon kamru bagin wan chakmat ban priskowi ka sarkar lani hakanu korkom kaba ngidei banla ban create employment hakani ka jilla jungi namar kani kadlat ban aikam ajam kalong kabakong san hadu kata namar kibabuan kibalanang la start hapo ka konsunsi jungi kila susong kuntu ki do ke jengkerben shanu kalawai ka jongki ken parkhat shanu kinya shanu kinyeng hagajo ka poru ken parkhat kumno ken sedang banya ban hagajigem juki la lese la dal ladai ka por baki hap bandon family lada ke kam ke jam kimbiang bat ke jinang chung start chung ki kladon kadau ku kalong ba ngadon ke mensi mat syakri pai ba nomor ngala emala he alasan hakdi ka konsunsi ba ye jungi ngitip ha ya ki jingeh ching sitom haki area ki jungi bat hakachu ka poru ka jing chania ka badon na ki nongbot ki ba yadon lang manla ka por bat kumjur ki pai ba ya ka ba maki ki chania tali talan hanga bat ki kibet yang aban long mikmat ban simbuchli harajaga let David nongrom hakani por ngamla ban patai pi kanu bantangi ki kerjaan yang handai pite pat pi kini baro ki badon hangni ki dei nak yang ki kongres lut ki badon hangni hakani por ka banta kini gi wantang diat tangkat ban la ban dia don tangkat lang bat nga handai ngi lai bah katu meeting ke bala dep hakini kisgi di bodon hang tu ki dei tangki nong trei chungki kongres ki bedon bat ngi ngatrai ka sur kala suthu ia lor kata bakat nu ki don rengkat ban nga larang aset kala kim ka kongres party kam num dei ban pediang ka application ko janga kecing pediang ka application jonga kamot ngadang long bobit bangala ban apply ka tiket mut keset kala ka kongres ya pi kan ya kata baro ngimla ngila tip ngila ikren ngatrai la bun sien ngatri pai ba un batai hi un bisar halor kata baro kata ngedon hak cingi trei lang bat ki pai ba tang ba ngamdei kum kurtong bang don hakmat ngaladon dot pai ba la de ki post nem play trei rangkat haki bubun benta kamdei su banga beriu batmai hakan di ka sign himasiba handai sulong banga patlong kurtong baro ki perkhat bang dang dei batmai handai ngamdei su batmai